Kanigdi ka Akashvani Shillong ka khubor ban pulia piri merinong tiwalang. Kinigilong kimat ki makong sanjong ka khubor matakas dem. Lapalong ka National E-Vidhan Application Neva Hagua Hati nakabenda ka rukong panya dorbar ka balat na ka jing pendon kami kikot kisla. Tang mari penbenai kisngi pelong election ka jingilap election ha ka jela Assam kelas dang yat chat ha keling ka jela. Ha Meghalaya dang pansyo ke jelai ke jaka tho examen CUET nak benda ki samla undergraduate but hadu menta dang yo tang south li ki jaka tho examen ki khubor ki babnia katna trikam juga sarkar India ka bakmi ki kam ki be dei ba ka triga ta ha ka yeng darbar thawan da ka jinge trilang ba ka yeng darbar thawan juga jela Assam kala penlong ke National E-Vidhan Application Neva ha Guwahati minhen ka sngi na ka benta ka kompanya dorbar ka balat na ka jing pedon kami ki kot kisla ban bu jing tho ba don honra e ka triga ta ka ba kham ya jan habaro kita trikam jong ka Assam Kajing menteri kami ke Neva kan sapen thamaya ka tre ka ta jong ka yinor bar thau ai ka Assam da ka pli lat ya ka jingbu iki kor tre kam elektronik na ka benta baro ki kam ban lat na ka jing pendan kam ya ki kot kani kan pen khlan ru ya ka jing tre ka bejan ha padeng ki tre kam ba pher jong ka sarkar kalong ru ka sien jam ka ba kham shakhmat ban poi shaka thong go green jong ka sarkar India Kani kajing persang trikam kan salong ka bapen mentoi shibu ni kamariang namarkan pendunai kajing pendun kam kot ka bada ki pau hajar ton. Shushu kani kan lat kan saya rap kan tiu ya ka video conferencing bar ki digital library banyak kum ya ki record ban bu jing tho ki record ki berim. Katai ka program ajing kai ka bekerpang halor kan Neva kan kut mentakasngi. Ha Assam ka jingrap election na kabenta ka jingjit nong mikma thamai sha ka yeng dorbar thawan lok sabha kala la sedang ha ka te jela tang maria pen banaya kisngi penlong election ka jingthap vote banjit de khat sangot ki MP na Assam kan long ha ki lai benta ka seng BJP bat ki seng ki bai kershani ka ki bakan thop ya ka Assam Gana Parishad AGP bat ka UPPL ki la depen banai ki kerteng jong ki kertong ki banya khon na barok khat south li ki seat Ka BJP kanya khon na khatwetli ki constituency ke AGP na artli ki constituency but ka UPPL ka way kasing congress ru kala depan na ya ka kerteng jiki ketong gi banyak khon na khat artli ki constituency but kan kasha ni kaseng Assam Jatiya Parishad AJP Hadibrugar kiwe ki seng gi bukan thop ya ka TMC ka AAP Bodoland People's Front CPIM kila pun mi ya ka list jong Kitu ki banyak khun ha kanik election Lok Sabha. Katkum kajing batha bla ai dek election commission jo ke India kajing penbet na ka benta kajing punya election ha Sikkim kalong kumni. Ya kajing penba election an ai ha ka ar potre ul ber ber kasngi ka bakhadu ha ka bagi kertong kila an pendong kertengi la de ka ar punyo tre ul ber ar hajar pusau. Kajing bishar ki kot kisla kan long ha ka arpu pratrik uluber ba ka tarik ka bakhadu ban weng kerteng na kajing yakun ka dei ka life hutrik uluber kasngi thap vote la bu ha ka khat khandai trik uyayong kajing nyau ki vote na ka benta ka election cha ka yeng robar thau anjong ka jila Sikkim kan long ha ka ar tarik ujliu bat na ka benta ka Lok Sabha an nyau ya ki vote ha ka south tarik ujliu ar hajar apusau lapun sngau ba An ampdiang kerteng ha kisngi syuti. Chief Electoral Officer pun tip baka jela Sikkim kadan sanspa nyau pulai teli ki polling station ki bahap haki jakasar bat saus pa prapusan teli haki than nong kendong. An sapen biang ki kenhuan apahra bat ya ki nong pet perman ki badan kam haki polling station ki bakham shongs ir rengkat beki kor ki bor internet kat kum kajing dawa. Kani ko khubor kawan chpi na ka Akashvani Shillong. Ka sarkar jela kala panshu iki jaka tho examen common university entrance test CUET ki badai bandan ha kani ka jela kam tam na ka banta ki samla puli undergraduate.
ki samla ki ba pendep eka class 12 ki haban tho eka examen CUET bar ki pas nak banta ban yo alit puli ha ki college ki ba pher ha ka jilla ki ba penya so bar ka school ba North Eastern Hill University nehu ba cha ki weki school ba jang ka sarkar ki ba dan ha ki weki jilla kumba ka long manta ki dan lepas South Li ki jaka tho examen CUET ha ka jilla ki ba kentop ika nehu Shillong campus Nehu Tura campus Ramakrishna Mission Vivekananda Cultural Center Shillong but ION Digital Zone IDZ Kualapati Shillong Hakini ki jaka tho examen ki samla pulie ki dang tho ek examen CUET post graduate kabala sedang na do ka khatwe tarik barkan kut hak arpo pratarik mentau luber arhajar arpusau ya ka examen CUET la pendong dekat National Testing Agency NTA habaro ka wekeri Hakoi pakaliang katanat pulie puthi jong ka sarkar jila kala dep pha shiti la kham slam sha ka NTA ban bo shu kham bon ki jaka tho examen CUET ha ka jila kham tam na ka banta ki samla pulie ki ban tho ek examen CUET undergraduate arajar arpusau katanat pulie puthi kala bo ka jing turwa sha ka NTA ban bo shu ye ki jaka tho examen ka we ha William Nagar Don Bosco College Chatura St Mary's College Shillong barakyang nang ba college Juwai ka sarkar jila kadang mentai ka jubab nak NTA ban ai ka jing menjur ban bu ki jaka tho examen CUET ha kita ki jaka puli Meghalaya District Magistrate jong kari bhai district nongpo ula penjari ka kendon an chispa sau pusau CRPC ka bakhangla di ki briu shimet ni ki kenhon ban ra pisa hakti palat ya kasan phau hajar tengka ha kari bhai district barokawe Nalor kata la khangru bandan kino ki program jingi ki kum ka jing sha thangan ki jingat ba ni ki jing nang ba ha barok ki jaka ki ba ha ri bhai district lapan mi kita ki hukum kat kum ka jing batha melayo nak election commission hadian la pentri kami ka model code of conduct ha ka bay dei ba ka jing penai ki election sha ka ying bar thawan lok sabha Ka IIM Shillong kala pedang burami o Hugh Boylan ubade u Consul General jang Australian Consulate General Kolkata kum shibinta na ka Pangaea series kani ka dei ka jing persang jang International Relations Committee ban thaulat pan klanya ka jing dei ka bajan ha ka kai pateng pateng Australia ka than chate lamingi jang ka India u Boylan ulapan sngo ya ka latrekam ka baklan ka bala ban penan kam khanang ban pen scam ka khai pateng pateng Australia ba ka than chate la mingi jong India ki benta trekam bandan ka jing dei ka bajan ka liang ka pulia puthi ka rap ka riang ki kor ki bot trekam jong ka jing start bathamai ka juk menta ki nyarap kan tiaw ya ka jing ya sung tho jing mot na ka benta ka jing men toy lang ye menta hi IIM Shillong ka itrelang ba ka university jong ka Wollongong Australia na ka benta ka student exchange program ba ka dang persang wat lat banyo ete perlok sabat ki ki school Australian B bar kumjuru ki school ba jong kari Australia ha Nagaland Kathuk ka balai jang North East Games arhajar arpusaw kelas sedang nid umenin kesngi da ka jingilang play perda ka ba ipu iping ha Regional Center for Sporting Excellence Suvima Menteri ramba ka Nagaland Unifurio ha ka jingi kren jung ula ong ba ka than chate lam mingi ka dan kar hai ka bor bar ki sap ki phong ha ki ja jing le kai sports wa pher but anam dan manu bala ban khang lat ya ka ni ka than ban long ka nong no sinyang ka barat ba ha ka liang ka sports ka North East Games ka re ka dan sani le kai ka ba ai jing pichlor ban te song ya ka ni ka than ha ka jing ye tli ba ka jing long ka we Parat lai hajar mut kirang ki thele akai sports na kaling ka than kila poisha Nagaland banya kun ha khatsan tli ki ja jingi le akai u strawberry uba bang jong ka Meghalaya ulang uba penjau duot ya baro ki strawberry jong ka Meghalaya ki paunam ha kaling kari ha ka benta ka jing thiang bat ka jing singam ka jungki daga jing thmu ban kan tiu shu e ka kadan pawnam jong strawberry ha Meghalaya an panlong ka tamasa pan inam ka yodi strawberry ha kani ka jila na do ka santri ha do ka khatlai trik u yong an panya ka daga jing tre lang ha preng ka tanat jungo kai perthai ka tanat ka bakhmi ki kamrap kamriang bat ka bha kamyat jong kinong rem Hakate ka tamasa bala tip kerteng kum ka strawberry mahotsav an panlong ki program ki ban penslur ki nong rep bakin rep yung new judge so kalong ka bas ngotanat banyak thu baka tanat horticulture jong ka Meghalaya kala thung bon ba ki sarading strawberry hapdeng jong ka
program bala khmi dak sarkar jilla bat ka sarkar pedeng katu kini ke kubur kala kot bakala wanchpi na ka Akashvani Shillong sashi por kata khapor phrabaji nya so wa dali station na ka benta ka kubur ka kten hindi ban penbu ka kubur phareng ka khapor phra khasan minen kene ka Akashvani Shillong